Kumple pi barok ki pai ba ki bape ya kene ka video ka jonga ha kene ka sngi te kumba pitip mo ha kene ka video ngala ban kran kato kene ha video ba ka tin snong ka jonga te lan yang ta mainly hi ni use da ka tin kasi mo namba kin sno thau ha video ba kene ka phang jong kene ka video ka bang shot meta ka sngi ta ha kene ka video idon we ga si bangla khot sung ba ha kene ka video kanam bangin yo bania kran bania thir bania tai ha video bat syapang usurok na nompo na umdan bat syadu bayat syadu ka berniha hak bide ba video ka ba menta ka sngi dan yu gas si bangla khat sumbai ba kerteng ye don lang kumdek te ko ba pitip by don lang kumdek mo ka YouTube channel ka jongi ka bala ai kerteng Mr. Don channel hak bide ba kata idan rekat bat ngahang ne tengin ya thir ngin ya tai ba balai sa teng kene ka jingsna jong ne usurok na nompo umdan hado sonapur teba don lang kumdek ngapriang subai pi hakane ka video jonga ka ba menta ka sngi mo te yala se kidan apdeng jumpi ki ba umpat itu itau ya i don lang kumdek te ngakwa ba in yetu ipi ka to kane hak bide bat ka introduction ki sapang ka jongpi to ko ble subun pi mapi la kot sobai nga ngane ka sngi ka ba menta tinga kerteng idan lang kumdek ngasong ngasa angnya po umdan nong tulu de kadon ru ka YouTube channel ka jonga don na pring pi ki bela itu ya nga badon na pring pi ru yo lese ki bompar itu ya nga tinga nga ai kerteng ngapo ga channel ka jonga Mr. Don channel ki banga karna ka porsek bang ki mar ki jura na benta ka imlang ka salang ka sejarah kadar hapo jonga kun jonga pri ru trabi bro ko te yala se kidan apdeng jumpi ki ba umpat tip ya ka phang jom kane ka video kadai ba lano and sedang ya kata ka surok kabayat na do na nompo sya umdan bat syadu kabayat syadu sya bernihat sya sonopor umto ta akbide berkata mo kajungi jungi kaba hakine ke benai ke baladap o PWD minister daladehi ulawan banpli yau tau mau norem hane apo madan umdan te ka ipat kata ka result lane kata ka jingmi jong kata ka jingwan bun mau norem ka jongki haka ba ka jingkular jong PWD minister ba preston tensong haka to kasngi bapli yaw mau norem mulaong basyan ya kane ka surok and sedang no ban pensnana ban sedang ya ka jing trekam ha benai Januari jong senam arja rarsan te ka ikaba pi kwa ban ong mo ha ke bede kata ka jingwan pli mau norem jong ki minister na ta ki engineer ki bede ha ke bede ki bape ki bakmi ya kane ka une usul de halor kata ka phang te ngimla ban len yang jingsha ban ngap biru ban keren yang jingsha te kat kum hakat kasgi bawon pli yo ni mau nong remang ne uyau ne usurok umden tus napurut jengin adu nompo umden tus napurut te ki babun ki orang ba bar ki babun ki minister hakat kasgi lem bar ki paj ba ki ngisnong jongan ne gadong gatan ga jengi ki wan ban bu ya une mau nong rem te ki pajba nong song snong jong ga dong ga than ga jengi katno ki dap te jing sokmen ga bakraw hakum ki to ki por te nagliang deputy chief minister ula wan ban pli yau ne mau nong rem hak to gasni but shen on sas dangno la kumno house name arjar arpusan ubnai ubanengkong bat ka teo ka banengkong te kat ba menta pat kini ki jingkeren ki jong deputy chief minister ki dang sa hi tang hasuny tika ka banga kwa ban kren ka por ka long ba yole se kane ka dei tang ka jimpen bit ka jongki kane kita ka banga kwa ban kren hakwite ba ka to kasimo kila pun bahaki pajba ki ba dani dapo chonong po thau jungi na kerlain saudong ki bro la yo wan sakhi ki la yo comment ki hakwite ba to kasngi ma nga hadu ki khna hadu ki sen balang hadu ki long kame ki long pa terter ya la wan sakhi ki namar ba jile sngo comment ki bala jo utau surok hak to kasngi henrai hadu mentaro kata ka jingkular kata ka jingwan pli nong rem jungki ngai iba hadu mentaro kisuan pli tang yaw tau mau plate agto kasing henry hadu menta kim pasna kata ka jaka ban bu yaw tau mau nur hayu dan hamdan romdan anong po romdan hag beto mau norem te kato ka jing pli yaw tau plate number te menta auto plate number udan sa ing tipra udan ha office jong MLA hafiz jong preston kata lar ban te kita nomor ba ladangi pensungnia ya kata haga jingsisha ban nagano ka liang jong ka government le kano ka department ka ba
wan bu ya umau nong rem hajin sha de ban don umau hajin sha hadin ba de pli ya tu mau nong rem phimla hiru ban khli u lane ban le lambu ayung MLA lane haying jongno hajin sha tu mau nong rem kalong kum ka jing pensya de ba on sedang no ti hang ning latif syai ba kini ke borok gidi tang di jing penbik ban kecil pen thame ya pai ba nga se bonong kum ta te yo la se video ba ta mau nong rem uta mau nong rem la long no kumbanga ong mene ba kishu pli tang yau plate number la long kum kakot yo la se kata kakot kadon syai mentang ngimtip ngimtip yo la se udan hakino kino kiba hak yo la se kila ban bu yu shaklau dan kila ban bu yu ha Yala ban bu apan kana ni ta kira ngimla ban tip ya kata. Yole sekalong kum ta roi. Ta hak bide ba ka mo na mar nadu ka jing sedang ni hak bide ba usurok ka de ka jing ki jong i kong bindas hak itu ki snam ki baladap te nga tip shairu ba phiro kila la ja ka to ka singi ka jing la shat khan ka jong i ngaro dala de nga la bait ya ka to ka jing shat khan jong i te kane ka jing le shat khan jong i kong bindas ka de no kata ka level ka baning kong kane ka hak bide ba ka jing ki yakhi hak bide ba kane usrok te ka kwa ban kli pi mo ka ipat kata ka jing mentoy lane ka jing perkhat jong ke brio hak bide ba ka to ka jing le shat khan jong i kong bindas but hak ba hadu kane ka sngi ka jing mentoy jong ka to ka jing le shat khan jong i kong bindas To tika jingle shat khan jong kong bindas te hakawai kaliang khamnyar ban syam kum kani kalong kami ki babun ki balang ki pajba no susnong jong ga dong ga than ga jongi ngilek ban kersan ban lek ai muslim ya kong bindas namar ba ilek shat khan na benta kari bar ka benriu la ha banong no kum ta namar usurok ngitip badeu surok budlum jong yo bakon ti ki babun ki balang ki no susnong jongi nang ne ngilek ban senran i ban ai muslim ya i te hak jing perkhat ka jonga kalong ba long ka jingli chat ngan jong ikong bindas hato ka jingkli ka jonga ka ni kapor ka bamta kalong hato ikong bindas i insyu sngap jarno akum kini kapor kata ka di ka bang akwa man bu jingkli tilada ikong bindas hi imnom song klik ti long halor gini kijinge kibala asya thok kumne la banong mo tilada ikong bindas hi imnom lech budin re imnom lejre tekalong kalong drama no bi tilada ikong bindas halor ba lade ban bu mau nong rem kat bagi kampat umpat sedang lada ilek ban tre ilek ban mi lani ban lej budin tekalong ke bapau ngikum ki pat baro ngi so kemen ke nama ka lan bedong kata ka jing bu yau da mau nong rem ban kong ila dei ikong bindas sa tak dia berkata pat ya la saya menta ikong bindas idon ka hok la ne ban lekli ya ka sarkar la ne ban lekli au MLA la ne pilbi minister syai kata ka jing sedang syai kata ka katoka sngi ka ba dau pilbi minister hi ula ai ya ka kot mo ba sian sa sedang ka jing penting kana bide badune usrok ya ya la saya ikong bindas ro mo idang dan apa yang kajeng bun kam la ne idang kadai yole ese ma iro idang don ala gi jongi kam yole ese ma iro idang pe hadu kano gani ka sarkar kale tang ba ikong bindas ide iwe ne ki riu silur jong gane ka dong ka than ri bhoi jongi kham tam le nani na po nong tulu kham nyar ba syam kum i ilong kemi iba IT namenta ka ribat ka jaj benriu ka jongi tang ba nga kremen skam ba ikong bindas imnom de ban syong klik ti ban nama idon ka hok ba idon ka hok ban lek keli ban idon ka hok hiru ban lek keli ban lek tukit halor kanika mat ka jura da hak bide berkata ka jengkular jong pilbi minister o ba preston tensong mo te ya la se kita napeng jopi ki pa ba keli yangi ya la se kita ki arngut ki yakran hajrong kil o kabam ton don topik kabam don ka sakhi ka sabut te kato kane nga kwa ban pen ep ngai badi ba don ngin ya sakhi hak bide ba ka video kata ka jengkular jong ba preston te ya la se kita napeng jopi ro ki ba umpat ye ya kata ka video pen yo ban ya sakhi lang ringkat bat ngi leba da kata ka jingkular jong
o Preston tan song hak bide bakata kasngi pli ya mau norem hapok kane ka shnong dan Hakas ngi ke baka sorkar jela kala pendur long shwa dak babu mau nongrem ya ke jing angnu jeng ki pai ba ka thain umdan bat ka thain marman ki bala ab da ki phau li kisnem na ka banta ban yo sna pan bhano ya ka surok nongpo umdan sunapur NUS road ka bala jat rathai bat ka bala pensetok sikat day lala ban sakhi bo meli ka nongpo constituency ba merel bon sim uniam bat pan map nu sembon binang ba ka jela ba khmi yak na pludi roads uba pruston ten song Hakatai kasi ka sipaw tarik no pra arjar pusaw usembut mitrang ba ka sorkar uba perston tensong udan ha umden hakajilang bu mau nongrem na ka benta bansna penbhano ya kani ka surok na nongpo hadu umden ka badan arpu kilometer ka balamang lengba ka state plan ha ka jinglut ka ba sau pukandai point san puklai klur tingka ka ba onsna da ka surok intermediate lane ka badan ni ka jingyar ka ba san point san meter kat ba ya ka ba sa apat na umden sia sunapur ka badan ka jingjingai ke balai pupra point riu kilometer lamang tingkal lengba ka skim PMG SY3 batch 1 ha ka jinglot ke basau punyo point arpau klur tingka ha ka ba ya ka ni ke benta ke basa onsdang hino shen nalor sembut mitrang ba badwa meli kenong po ke bedan langki kentup yu Dr. Celestine Lingdo Emily ka umusning ba apology rani MDC kenong po ki he officer ka taplu di roads bat building ke jela ki bor penya district ka riboy nalor ki wei de ki riurang ba bat ki pai ba nong song snong ka thang haba ajing kren usembut mitrang ba ula penting na ba ya kani ka surok onsdang no ban pentre na du katio badingkong jong panai klalengkot jong snam banwan arjar arsan Uni mau nongrim uday ubangin sedang no ia kata. Sibit endangi ngilayani nagari badan sadan ni jaban hak drama. Kata kebelah dikenal bah. In ong bauting selen ngapin bin. Kata kebelah dikenal bah. Dan banga ia lebih ngalari pen besni. Keren kata keren kam lele ai baka kam dan keren kam jam ban ye gatkin ya kata kami ong ka tendering process hapo ka jelam jo musi irut in finalize no hapo ka nega Christmas Kawang order ni sa action no batia kakam ngaku apa ni tu lepai di bangin sedang hau benai benkong jowo ajar kosan tahak bide bukene ka jengkular jong Preston tan song ha ka to kasngi te kembang lapni pi ka to kane ke short clip jong shlong mail ha ka video ka jongi romo te pelayo ihi ba om dire tang ba ngi isu ya keren hak bide ba kita ki jongkil o e kata ka ka topik ka ba ngi keren ni ka sakhi hi kala dan hang to ka ba om ba en sa sedang na ya kane ka jengtre ya ne surok had nadu ubnai Januari hadu kane ka singi bangi shoot ya kane ka video rumah om padan re ka JCB lane kino ki brew ki bala sedang ban ti ya tau surok lane kila sedang ban wan thau lane wan le kene kita ki jingdan kam ha ki de batau surok hadu menta une obnai February la jankot stang kato kane tayo yo la kuna tang kandiat tang si mo keo lane tang si wei mauro kimpat ki ra ha ki de kata ka jing sedang te hangne ka jingkali kalong ba Syai utau benar Januari uja. Nama hadu menta la ya si benar kata ka jingjak utau benar Januari. Tementa ya la se une benar Januari ro la o Februari ro la janno la point saka election ni gitu. Ar benar kelaya. Ar benar kelaya te. Syai kijak kita ke ar benar. Te hang ni ko abanong ba PI mo te katkum ka jing singo ka jing pimo. Syai ka ja kata ka jingkular jong upil blue di minista hak day baka jingkular ka jong Namar ba phi kalong kumni bi hak du por kumbangi ladep ya keren namar ladep ban bu mau nongrem ma ladep wa manong ladep ban fik ya ka tarik ya ka sayo ya ka benai mo sian on sa sedang no bat on sa train no ti mentapat nga iba lingba ki social media la thai ko bor mo nga pik ba hagapor ka ba kila ila vision na mata jo ka MDC
nani nampo konstitusi ak porba ilek nyalap tip akan nong jaka ngam da kan mau ba ti ong ba hang turu ikular biang I ong ba chen ngin sasdang no ya usurok jongpi hadin ka MBC election te menswapat ukular la kumuai te mentapat kikular da kumuai hato mangi utau pai ba nong susnong jong ne ka dong ka than ka jongi hato ngin nang ya pik mo kum gini gibreu ngar ngano benong hatu kata hato ngin nang ya pik namar kibriwi kibala klan palat kata kathok ka syukur artat bakidon hakabor lada kiwan benkular ya kata beneng ka kendeuru kiwan te iban kular namar maki kibat hakabor te mangi pajba ayu kila ban le yang yole ese kidon kum kata jumuti hoy tika ei ka ba ngakwa ban keren na kapor ka long ba mangi ki pajba ngela haban pensyong nong rim ken ka ei ka ba ka kentin ka ba mai keren bat ka ei ka kam ka ba mai ile ni hab ban persong nongrim bat ni habi ban long kita ki pajba ki bas tat ken kham tam lei ha gini ki sngi ki ba menta statang kat no bagin syak pendik da gini ki breu ki bran haga bor la ne da kino ki breu mo lagi di deputy chief minister lagi di ka no lagi di ka sarkar lagi di ka no ka department stat sakat no gini syak pendik tingim de syu ken bandi kata kadai ka bang akwa ban kentu ken pam ya ki kun jong ka breu henyu trap kumju kham tam lei nang ne na po nong po konstitusi Oi, hakabidi oi begitu. nga ko kan sekaliat ni nga kren halor kata nong rim om bangawan ban kombas election om bangawan ban sya liang parti ya no henry ni wan ban kren halor ka nong rim halor ka hok bat ka jincisya Hakabidi begitu ke election himo ka election kaya aku mai. Ngai iba ki kandidat ro ki yang pa une usur ki wan ban yalap election na kini kithan jungi langi la no banong ba hanu po constituency ka vote number hi ka dan ka khambun hak na kini ki dong kithan ki jungi ta ki bidai ba kata ka election mo ka dan jing tayu ba kata ka jing pentrai kam ya ta usurok bat kata ka MDC election ku ba pi iba kata ka election mo kaya na shaway Taka jing sina usurok balik kim nang ban sina yang tau usurok ka election ki kandidat MDC te kim lagi asnare ha video ba snare ba kata mo ka ibat kata ka jing kata jang ka election na ke video ba usurok kila ban batay ki pajba ha video ba kata ka election ba ta usurok te kalong akat kum ga jing i ga jonga kalong kum nevi long kumbaban siban namar ba kane ka sarkar ka bamenta kanang tang ban penbik de ban penbik ban penthame ban penget jubur halor ka nongrim ka bangim de ban ngejero ngihap ban nge namar ba kidon nagabor te ai kin lebor mat kordit urit uria mat jenjar uduk usuk biang tamangi ka biang baik te hakajing pet ka jongahi namar ba ta Snaya surok don kin bisi kiong baka kadon kajing kta ne kadon gini kta akajing pike jonga kam don gini kajing kta namar ba kam de ka kam sniu de kade ka kam ha de kade ka kam ka bantei na mantagi imlang ka salang de te balik pendistok tang na kadaw ka MDC tang na kadaw ka MDC bat persange pat bantrei ya usurok kata kalong kala puy siya kala kata kalong kala bakala namar bakat kum ki ba maihi ilawan bankular lada deputy chief minister lada piong menta lada kakta ha ka banya dei bat kane ka MDC te balai pat iwan ban kular ha ka tuka tarik pat sian sedang no ya usurok te menta pat piong bakta MDC de sana beli longga nomor lada keren te mensua ngin sedang no banai January au tayo ban kong de te menta pat piong kta MDC de bi ubangi je kata stang bum dun jebing berang sadin ka jebing ya tangkatai te hak bidi baka taka jingkular ka jomo PW minister mo la ong ba shan and sedang nadu banai spotare ko December la ong ba shan and sedang na how banai January ka jing prashna ya taw surak hadin kato kane pat ki video ki ba unsa ong ba shan and sa sedang na hadin ka election MDC te ngakwa ban clip hi mo ba kita ki pajba no syang ki ba pendan kam yaw ne surok mo kidang yai up ya kata kasyan ine
balay ki pajba ki syo snabjar ha ke bede ba kane ka jingkular jong PW minister laban batay ka to kane ki na bede ba kata Oh, syapang kata namar ba banyalam ya ki pajba hi lane ban plilenti ya ki pajba jengi ki babun ki balang yule este ki patip telong don ki batip hangne ngidon kita ki senjuk rong basnong hangne ngidon kita kita ki nong elam sama seng malang baper hangne ngidon kita ki seng ki jaj pajak ki seng ti kita ken ki dei ban buddin lane banyalam yang iu pajba ha te balai ba kini kalong kacikili juga ne ba balai kini ki senjuk bat balai kini ki seng malang bat balai ki seng longkmi ne ki longpa ki ba per balai ki snapjar hakum kini ki por gat kum ki ba deputy chief minister lawan ban kular te ka claim ja bar ka claim urlong te balai ki snapjar akat jing shisha kumba ula ong ba shen kata ubenai en sa sedang na kala dei ka kamram jong kino ban lei tuat jing tip lane ban lei kerli perthu hau tau wa kular jile sedang regam tam kala dei no ban ka kamram jong ki ila no banong ha gede kita kumba piang sinjuk ki ramba chnong to ki seng balang kila dei no ban lei wat jing tip ba balai sedang kata kasngi benai ula kot balai pim sedang kila se kila badai ha ki engineer pilbudi hang ne apa nampo jengi lane shau proston nama kila hab na ban lekli nama menta yala se kumbangai ong yepi ki paiba na ta kita ki sinjuk romba chonong ki seng balang kidang yai up hi kumbai up ki paiba ya kata ka shan jong u pilbudi minister te nga shu kwa ban kli yepi hang ne ba hato kane kadai ka jing sha pan bit lahak bede kata ka politics lane kadai ka jing bit long khlau lane long rudum chungi ki paiba ai te yale se katkum ka jing so tho ka jumu jumpi mo ka iba kine ki pajba ha ke jing shisha ba ula kular komta ki pajba kila de bania khi kila de bania khi ban lai tur sha office jomno re komta ma te kila ban batai la de ban ai jumut ki pajba ki ba pandak soromo da ki kita ki lat ki ba ensa yono ban pen sedang no ya ulo soro pi ha ka jinji syapang haka tinggi siapat ki seng balang lane ki senjuk irang basnong lane kita ki senjuk raj kini kita ai hakum kini ki por aja syakim dei par pamsngam te lada ki seng balang lada ki senjuk lada ki babun hi ki balang yule ki sngap jar hakum kini ki por te yule se doni ye shalender ro mla mantip je kata yule se doni ye shalender ro ha ki senjuk reng basnong balai ngidon kireng basnong hi ngitung kenang ya kireng basnong bang kwa ya kata karoi kapar ban wanra lingbau reng basnong kidon kita ki skim ki banaglang jongga sarkar hi na kapor kidon kita skim jat pajat ki kum ki ying badu kum kini kita ki babun ki mela berjar kertengang ne te ngitip ba usurok ude budlum jongga yo kakak ti balai bakini ki senjuk balai bakini ki seng balang kim no mi perthei te kumbang aban siban yole se kadon ka ek chalender lada yole se kidang ya apru ngabla amtip ya kata te lada kidang ya apru ban lada kidang ya ap hadu kano yole se menta kidang pekai kumbang mo yole se kidang pekai yole se kidang ap te hadin kata kecing ap jengki kato katne por yole se ki dekin ban mi perthei pan kadang syukut kum tu tar ladai directly ke jing syak penbe lada ki senjuk ke lakut kum ne lada ki seng ke la syukut kum ne tar direct kadai bet ke jing syak penbe kadai kata ngapa ngaku kerna kena kepor nganting leyu ban kernya kau jing syak ne biang kum ne na bata ka ribat ka judgment reu ai ba kita ki wei ki ar kin pekmat yanga tang ba ka ribat ka judgment reu kadai ban im kan kat kum ibut ibor kat kum kita ki jingnang jingtip jengi ngikloi ban nyesong perkat ban keren ban thir halor ki mat ki jura ngabata ban dei bat ka imlang ka salang te yale se ki pajba kamba phio imo hangne ki than jungi ke labun ha ki bide ba kita ki lawyer lane ki bru ki start ki lai bun ba de kane ka tong ka than jungi te yale se kane mo balai ba ki wiro kim nom shimre kum kita ki bru ki ba nang ki bla start ki bla tip ki ba kita ki phang kum no kayat kata ka rukom ka jing pensional sorok
kwa ban kli pi mo beli baki kito ki bru ki banang ki start ro mo ki shu ngap jar ki up da ki wipa yola se kita ro kin up I kato ka kam kan le no ka sang balang I kane ka kam ki sa penyo ki sunjo ki ramba shnong yola se ngakwa ban kli pi hang ne ngakwa ban ong kat kum ka jeng tho jong pia ki bidi baki ru shimet ya kito ki bru ki ba nang basta la ne ki bla don kate ka link ka jeng dei ba ki te ki pit di minister la ne ba ki kino ki bala ban pentre yo ne sorok mo teng ko pli bi belai ka pelong iki to ki ru shimet ba ki shu ya snap jar Lada pi pais pang kata ka jinang ka jing start ngi sene ki briu kim dei sure ki bapo kata ka jinang jing start kini ki briu ki bala start la pi pais anong kedong la pi pais sor kala kaju ka jing start te yole se kata ka jing start ka jongki yole se hakmat kaspa ka pen longbit no yaki yole se long kata ka ditang ka jing perkat ka jonga kata yole se hakmat kaspa de nomor ba don ki baong ba ka pisa ka kan briu te yole se dena kata ka daurung la mentip nomor ba hangi poj bai sipun ki jingmur jing perkat nya ban perkat nomor ba ka kum ki jingwan ban kular kam sem la urlong depi ngiapan perkat yole se syat hit yole se syat thong pisa yole se sukum ni kumtai ngiapan perkat bat ka deiru ka bang ngiapan perkat kumta hi nganga sio ban kumta nagalian ni cuma lara pi pais pang ka jingna jing start ni kisane ki bala nang lastat sudah te balai kita ki banang bastat balai ki mi ban dawala ni ban tokit la ni ban lek Haji siapa kila don gini kibala nang kibala stan yole se ki hap ken balik yalam yang ipat kita kiba empat don kita gaji pule te ya ba mantahi yole se kadon kre ka aka chalnet ne kumno tip ngar ngala mo ban batai bah halo kita kan ngrim tamba haga jumur jum berkat jong briwi si sin bau briwi wala wan ban kular ngau nyepi ka jumur jum berkat dengan nyapan perkat da kumwe nyapan perkat balai kumta yole ese kumta nyapi ban perkat dia kata ha te yole se mo ha ka bi dei yala ka ne ka jing sedang jong ne usrok yole se ka don ka jing thut la ne ka jing wit ha ka bi dei ba ka khndeu jong ki bru ki badan ki ba yak long bau ne usrok ki rot ki kya jong usrok te pisngau kumno ha ka bi dei ka don ka jing thut ka jing wit jong ki rushimet la ne ka don ka jing thut jong ki wi ki kinja company la ne kino ha ka bi dei coba minta onga kani ka jing ya jong usrok te yole se eu trai jaka no ba wit ubawa yole se kat kum ka jing sau jonga ha bide ba kita ki rushimet kala ai kelu ha bide ba ka jaka ka puta jongki para pi phai se phang kata ka jaka lingba kat kum ki jaka ki ba unu sorok hi uya mo namar ba ompat pentri depi ompat pentri te tre shwa ya ka kam hadin katangin saya peking mano bom ai mano ba ai pi hang ta mangir nginang kin ban kerjaan ya ka government namar bang itip ba usrok di belum jong yo kot jong jinang instat jong duk kotoy jong yo kot kunta ter tes dang shwa ya ka kam ya kata kecing ai ya kata kecing bom ai ya mentai de ngampat kwa ya ka ban keren alor kata dang shwa ya kam ingat saya lam nama kamdan ka jingwit ak bide baki pajba ai has Ramdan deh. Kajingwir kajingwan nagaliang jadi pajba nagaliang ki jaka putak ngatrai ba kam nomwir deh. Kam don jingwir deh. Yole se mo kat nakaliang jong ki pajba ngatharai ba kam nomwit kam nomwa sho ak bide ba kata ka phang te hangne ka dei ba yole se kadon ka jingwit ka jingwa ka ba ka kam ka ba ki pendap ka ba kim patla ban pendap ta ka jing shahi ha ka to ka sngi o pit di minister ulakular ban nia kita ka jing le tendering la na ye kita ki kam ki jam jong ki engineer la ne kine kita ai ka jing mang tengkar ki ladap ang tu nang ta ka jing tender ro ki ong ba unsa pendap dalat shwa ka Christmas tadu mentapat yole se kadon ka ira ka i ka daw ka ba pi kwa ban pen i hang ne ba balai ba kane ka sarkar kadang thiak namar ba mentahi ka utau tayaw la ne ubanai new year uladap ki office ki la pli ki kibi ki office ro ki la pli ta ka ipat ka jing sakteng ag bide ba kata ka jing persnano ya utau dis ya utau surat Pi namar ba kumbang ila keren sikren kane hajing sya ngin ongkum no haba nagaliang
minister Tridiru di ulawan bu manorim udah wan pri manorim wa da kasenchon juga pisar ula da benyatu Mana? te om bang sian ini sedang no te kani ngang ong ba kane hi kade tang ke jipun bit bat lada don te ngakwa benong ne lada kam de ke jipun bit te lada don hang ne hang tai ke jinge na matai kot islam ne na mata kani katai ne de pihak pen media ya Malaysia Nak kata dia balai bat hapo ke media hapo ke YouTube hapo channel kam don te kum kata nang don gane nang don kata kam don te kum kata te kan kabal apau hi kalong ba shen gin sas dang no tang kata de kapau nama kipat ba kila kami lentition yo la saya kata kasyan kalap de last step la ne la kalat kata kasyan kala de na bandan la takada kumagong mane mo kata kasyan kala de na banwan ka JCB bansa la ne ban sedang na po namdan la ne sedang na nampo la ne ban sedang na berni haro kala de na bandan kata kada kasyan te hak bidi berkata ka jing dei berkata ka jing sedang na ya surok ngaong ye pi ngaburu ka jing kali ha kamat jong pi ba yo le se na ka liang ka sarkar ro kampat yo thu balano en sedang ya tau surok te na kaliang ka jonga jong mestar don ro ngimti bra lano en sedang ya tau surok te ka jing kali ka ba dan nang ne kalong ba pi ki pai ba ro ngakwa ban kali ye pi lano chene ki utau surok uba lei dadu danong po da umden hadu asuna pur habernihat te hi ki pai ba ki ver to jile pes ngapchar lane ngaro ngakwa ban ong mo bagi sang balang lane ki sunjo kerba snong ro nakaliang ka changar ngakapa de pi ba pin kala de no kapor ba ngin yakhi ag vide ba ne surok uba long komne nama dangi up ya kata kasyan ya kata jingdap election MDC ya kata jingdap mi resol kata kasyan kala kudno kata kasyan lagi bun senam kata kasyan sisyan senam arajar sausyan uladap ong te mentau senam arajar san ulajan kud arbenai lale sa shpau benai kata kasyan yola se kan sapoi no ha benai wa shpau kata kasyan kan yat ki benai senam gunta kelair ka te kapor kerpana pi ki pajba lane kinu ki ba ka boit ka lat ba nang betip ha de kata ka jeng kya jong ne usrok tip inga pi ki khon ki ti pi ro yole se kalok ka jor pi lane kinu ki ba jing ki ba sam pi le wan ge uni usrok jenjari ki pajba jenjari ek bedang le skor baro ki ba be skor baro ki le skor ha alpha je kam tu be ki pli ani man gasngi chong ge da kali that ki artat ro akane kade ka exam ba ki bro hable habwan ki man gasngi te kerpat api ki pajba badang ni cakmat iro ya cemti na kaliang kachonga na kaliang chopiro ngi ya dang ya wat jing tibi de bad srok te ya lese ki pajba armo kerpat api ba chain i ji ki sar na du kini kisni nama mentala le arbane te tangum ta la no chene ki ni srok uchongi te tangum ta hi badan ngakwa ban kli pi kata kane ki bi jingli ki bi de spang tau srok mo te ngai ku ble pi ba pila pen laj por khnang na kane ka por bang ni akran ya ple jumot hak bi de tau srok te kala se ka kantin ka ba khado ki kwa banang e hak bi de ba ki paj ba ne ba ka sarkar la ne bat no bana ta te ku sibun te pajba nong nong jong ne gadong ka than jingi khamtam hakum kini kipor nalor bau deputy chief minister ilawan ban bu monorem ilawan ban pli monorem ilawan ban yathu ya kata aka sian uns dang no ya ne surak te ki pajba mata no snong jong ne gadong ka than jingi baro menta phi angnut ba lano ngin yo surok bat lano ngin yo surok pi ut pilang a hagi jaka ki puta ki ba pi don la ka pang ka stom la ka don kam don jam la ka kitnong ka kitsni ang scam ba shitlup hi nangi nangne nge jenjar nge ut ngel nga te ka masaj ka jonga ka por ka long ba to se pajba lada pi seu khya shisha hadu kata wan banyas no tilang batngi lane ban yami rinti ban dawa halor ka hok ka jura nakaliang joga government kalawan ban kola rengi hato manga ban ping chu bino hato manga ping ngi ngap no dei lada ngi ngap dei hangne ban sa ong ki wei pat ki briu ki bhoi bi
Kata kada gentin ke masjid mi ba. Kadai. Kita kada gentin ke masjid mi. Te ngaru ngas ngorem ha bang ngap kum kita ki gentin ki baki wei ki keren. Te lada manging ngap hang nepat ya ketika jingwan kular ka jongga government te la ngisu ngap hang nepat ngihi la desa kata gentin ka baki ong boybi. Ngas ngau banong ya kata nga happy ban penrem yelde na marba kadai gahok te nga happy ban penkiw yelde halor gahok kadai kata te paj ba beje ngangi scam ba pio jimotoi leng ba kini jehkren jengi bat i Tado. ba job tado mo boy job mo boy job aga channel ke jengi ti tangkum tai paj ba te nakaliang jonga rangai khuble ya i ba job ba ila khot ngo bhai nga hapo jogni ka office ka jongi banyak keren banyak tai banyak thir halor ki mat ki jura namta ka imlang ka salang namta ka jinge jong gari ba ka jaj benreu te tang ka tai nakaliang jonga paj ba college bun Te nakaliang ka jangar ngila po siya ko bukod jong kene ka video ka ba ngiya kran ya play jumot niya theri ta ya video ba kata usrok ba umdan te kran na dakten chanong te tangkum ni pen ko ni kene video te yala se emno ikiba ke bakta ani hatu na preng ki ruch mer ne na kino ki ken jasain mo te wanam smo perra ha video ba kata ka jing kran ka jing ong jingi nama baro ka jing kran jong i smo nga kadai ka ba dei hi soda kabri ram tag imlang salang na kunta ka jing mentoi lang ka chong ihi lada mut lada clip rebe i te kani kadai kata ka jing mut ka jing clip ka chong i yola se ka pen mur untung din na ka banta ki sen la ne ki senjo ki ramba chanong romo te der lo di ban chong khop dani cha khamat te kat pa na kino mo wanam song thar ka jing kran chong yang ne nama baro ka jing kran chong i kumba ong don kadai ka hok ka jongi bangi hapan ya keren kadai ka hok jongi ka bangi hapan ya pleu jumat bangi hapan kli ban ya pertho agi bide bakata te tangkum ne hingan pen ko dai kene ka video jonga ka ba menta ka sinte ngar pa de pi la peseo yo mentoi la ne peso tana de kene ka video jingi sebas sa ai badu bada moto like bata na da la da bidang chpoi thamai ya kene ka channel ka jonga ka ngar pa ro pi ban saya subscribe lam ma ka channel jongi Mr. Don te sale ja YouTube sa subscribe ang tar but haka channel ka changar kum jo te tangkap deng la poisa ko cha kene video tekin sa kado haki wi pat ki video kum dang wan la chai ka sin thanks for watching bye bye